Aku abang I kublai ya ki dukot jangka Hill Farmers Union cha Meghalaya baca ka Thai North East India berokoi mentah ka sengi bang ya rakhe ya ka Earth Day lane ka sengi jangka Mei Mariang Hajar Phawai ka theme jangka ni ka sengi bang ya celebrate ya ka Earth Day mentau senam ka day Restore Our Earth lane penbha ya ka Mei Mariang yang kuat I kublai ya ki members yang ka Hill Farmers Union barokhaj khamtang kito na ka tendering circle ki blaya thung ya ki dieng soot mentah ka sengi shispa asan pauteli te kani ka jing I kublai ka wan London na bilat kum u senior advisor jong pi but u kenrat undon kat bat pi kani ka por ka bakham shi tom ru bangi le e kani ka klam jong ka COVID-19 te kat bangi penbhai ka me ka mariang kani ka klamru kanang ja namangi don kaman penjerngam bengi klau ki betap jongi pakin ja kini ki klam te tangkan ne nge ko ban ai kani ka jing ai kublai ya pi na bilat kublai shibone ublai don kat bat pi